UMLA ka Kongres uba Himalaya Shang Pliang mentasi khasau tri unailur ajar poi hapo ka dorbar senrai lawan ra ya kamat ikren halok jingkerdu bam bat khamtam ka jingkerdu ka do masi hapo ka jela ya ka balas dang na ka jingwan jong ka klam COVID-19 house nam ajar po bat kai peteng hadu mentaru halor ka jing duna ka bam ha ka state jungi ka bangi ni khot ka topic scarcity of staple food in the state ni so thu ba ha kini ki por pandemic mentara jan arsnem kaladon ka jing kerdu ha ka bam kadi kaladon ka jing kerdu ha ka jing wan ki jing bam ki ba deban point na shabar ka state kum ka state ka barit ka jungi bat ngilabon ki population jungi ngimban sengi hab depend halor ki jing bam ki ba deban point na shabar kumukhaw kumudai ke sini ki peleng ke dokha wat kadok ru kumjo te ngilaya debate halor kani mane hapo ke assembly ngibaro ngilai simbentalang but kabakongsan na pedeng kata kalong halor kajing kerdu jong kadok masih anda ngilawat benya dalam ngilawat benya ngilam ba kumba arfusan hajar ton kado masih kalut sisnem hak jela jungi te arfusan hajar ton sisnem kamut pila ban mudur katno hajar katno spatli ki masih ngi don kam sisnem hapo ke jela jungi nei kinwan kita ki masih kini ki masih baro kide banwan nasyabar jong ke jela jungi te ngitip ba naka central government kalawandra yakwe ka act ka baki khot ka cattle transport act 1978 but kala amen biang ya kata ka act hau arhajar iwe hapo kani ka act ngila bangin lej bantiet masi na shabar jong ka jela shubo ngithiet masi na Bihar ngidei banra banyo ya kani ka permit hapo kani ka cattle transport act bat ban kit ikita ki masih ban peniaj ban wanra adu ka jela jungi kidon artili ki condition kat kum kani ka act kata ka we kalong ba kade ban yo ka certificate ba ki quality jong ki masih ki bangi ngi wanra lani ngithiet na shabar ka jela ki dimalong ki masih ki babiang ki bakoi ki bakhya bat ki bakhlain ka ba ar ka certificate kade ya ka transit pass kamut ngide ban yo ya ka permit ka valid permit ka badai ban kit ya kita masih ban punpoi hadu ka jela jungi tekat hadu menta ubnai Ogos arhajar foi kinong thiet masih kim shum shem kano no ka jinge andre nadu ba penwan ya kani ka anya po Assam ka ba ki khot ka Assam Cattle Protection Act 2021 kala shem jenjar yakin nong thiet masih jungi bakin penia yaki masih lembah ka Assam kadau kalong bahaka section 7 jong ka Assam Cattle Protection Act 2021 kaong no person shall transport or offer for transport or cause to be transported any cattle without valid permit from any place of other state through Assam to any place outside Assam. Dia kata hadu kata kadang biang. Kata kamu ngidon kam ya ka valid permit ban peniaj ya kita ki masih lembah ke Assam. Hendrai habang page bah ya kani ka act haka section 7 clause 7 ki penwan pada ada kumwe ki ong ba ka permit issued under subsection 1 2 and 3 shall be in such form, in such manner, and subject to payment of such fees as may be prescribed by the state government. Kata kamut, ka state government of Assam. Pi hang ni kamut, balada ngalat hiet iki masih na Bihar ngalat peniaj lembah ka Assam. Kata kamut, ompat long kataru. Ngadang dehi bangan simbiang saya ka permit na Assam da ka jingsiu ya ka fees.
Dia kata bang raise mene hapo ka assembly but ngadawa na chief minister jongi ba uday ban penbej mardor ya kane bat u Assam chief minister khnang ba ki nong khai masi jongi ki balek thiet masi na shabar jong jela ki num shem jing ndrei kan wan ka jing harassment ka jing penjenjari ki hakalenti ladangi penya yakini ki masih lembaga Assam dei tang halor ini i clause 7 jongka section 7 kibore ini i clause 7 kam sharum jongka ni ka section 7 dei tang hei ta ban ong mangidei bandang hap bandek banshim ya ka permission Assam haba ka central act kala ai bor yangi ka central act kala ai bor yangi bangila banginlej banshim banwanra ki masih ladangi penbiang ya ki valid permit na ka place of origin kata kamut ladang athiet masih na Bihar kamut ngade banyo permission na Bihar banwanra ya kita ki masih bandala dep check ya kata ka jingkot jingkhia jong kita ki masih ndrei haba penyait lembah Assam kamut Assam rongin hap sim permit bat hap siu de ka fees tede hita ngi kwa ba ka sarkar jungi ka dei ban penbej marmar ya kan ka kam lumdam ta ngi ngin kerdu la syai ngin umyo syu sai ki masih ki ban poi syaka jala jongi tang de menta kane ka ak ka bathmai ka bawan po Assam han lomba kane ka section 7